Pakistan has credible intelligence that India intends carrying out military action against Pakistan in the next 24 to 36 hours. Menteri Ketenaga Information jangka Pakistan Atullah tarar nen gasngi balang ulakam baudon kisaki ki bala bangej halor kajing hiartma jang kisipai India haktai kari tang hapo ki arpusau la nilai pendukenta banwan. Ka Pakistan gadon ya ki jingtip ki babanya bagai India katemu ban penlong ya kajing hiartma persya ya kari Pakistan hakine ki arpusau la pendukenta banwan halor kajing keno baklem nongrem bat bala susna thok bagadon kti ha kajing jia ha pahalgam ong utarar ha kajing tho ha karensan X. Ulaban rapru ubagari Pakistan hi kelasya pendek haki kamleno bat kala pendamjur ya barok kirukom thombor ki bakum kine. Henry utarar ulakam baka India kelasim hi dalade ya kakam dong bishar. Kakenhun bishar bat kinong penyabre haki jingkeno jongka Persya ya ka Pakistan ha kabide baka jing thombor jong kileno ha Jammu an Kashmir ha Pahalgam ha ka arp trik uyayong. Nega jing thombor jong kileno kalawanra ya ka jingdu ya ka jingim jong ki arpan rengut kiri upajba ha ka baka India kelawan ra ika jingya day ka basniw hapting kiri kiba marjan panpau ne minister ke Pakistan. Utarar ulaong kumkari ka badon ka jingkir kli ka Pakistan kala terwa da ka donut ka bapli ya ka jing toket ka bala ban ngej ka basay ber ka balay loy da ka kenhun jong kiru sempang ka baklem liang ban pentikna ya ka jing sisa ka basongsi ka long baban ya ka babut ya ka lenti jong ka jingmut perkat ka India ka baka pau kala rai banyaj hala ka lenti. Ulapan pau biang baka Pakistan kan jubab ya gino ki kamsipai balale daga India. Pat bagari kan bu hakmat ya ka jingyada ya ka jinglong trai jongka. Ka India mensua kala ong bakidon ki kunhun jongka Pakistan ki badan kti ha ka jing thombor jong ki leno ha Pahalgam ha ka tayo baladab. Ka Islamabad kala kanta ya barok ki jing keno bat kala khot ki jing toket ka bapadeng bat kumjuru ya ki jingdon kti jong ki kitnadri jong ka partai. Kita ki artli kiri ki padon ya tiar nuklear kala benta hagi jingile Persya ha ka baka India kala pensange ya ka Indus Water Treaty bat ka Pakistan kala khang si sendan ya ka jaga sange lingsuin jongka syaki company lingsuin jongkari India. Kasnat bari jongka India kampat penmi kano ka jingkentho halor ki jingkeno badon ka jingsyak thombor hadu menta Menteri Rangba adu kari Narendra Modi ulapan pau baki borsipai jongkari kilong lailoi ban pelong ya kino ke jingele ban penduja ya kileno bat ban pentikena ya jingsingan hak Jammu bat Kashmir. Ukhawaja Muhammad Asif Menteri dari jongka Pakistan uyatu ha ka kubor Reuters baga jingyartma sipai jongka India kala janjia bat baga tegari kadon ha ka jing husiar bha ulapan pauru baga Pakistan kan penun kam tangi ketiar nuklear jongka laradon kano ka jing hiartma ya ka tegari.